ban ïakhun ya seng BJP ka Donkam bandan ha ka seng kaba khlaiñ bat kani ka de ka jingkran jong wei na pedeng UMLA ubala penyeso syaka All India Trinamool Congress uba George B Lingdo uni UMLA jong ka umroi ulapan pau ban ïakhun persya ka parti BJP ki Donkam bandan bat ka seng kaba khlaiñ bat ka badan ru ya ka jingmut ka baskham bat namar ka jingbamla jong ka sarkar ka badan hadali bat kumjuru hapo ka jala ha ka babon ki benta ka bawanra ya ka jinge babon ki pai ba ka jala kalapan long ki khat arngut ki UMLA ban mi no na ka seng Congress pat penyeso syaka All India Trinamool Congress AITC dan artli ki daw ki bakerpan kawe kalong ba sa players ngo menen ka jingkren jong inong ilam jongi ba Charles Pongrop bat nong ilam jongi Dr Mukul ha ka be de bat kane ka jingrai ka jongi ban mi na kalem ka Indian National Congress karai kalong bangin hapan pe ye ki jing jongi pa ba kaleng da phi pe ye ki jing kiu dor umpnyang da phi ke jing kiu dor jing marba mardi da phi pe ye ki jing jong ki no hikai SSA gumbangi mo kadi ke hatu kam de jing fail jong government ba don hapo Delhi ne ba don hapo state bro ar kila fail tementa bani khun persya ke BJP ngi don kam ka kun hon ka bakhlañ ka badon ka jingmut ka baskem ka bangila ban weng ke BJP na po ka senta mat kham tam ru ya ke BJP government ka badon hapo ka sarkar jilla ka jungi ka ba ar pat ka don ka kun hon ka bangi ong ka ipak ka bala ya keleng jong jilla banwat ya kata ka jing angnut jung ki pai ba ban sap thu nadu ki banang ki basta hadu ki nong belas ni hadu ki mo ki nong train nong ta ki jungi ki badon ha keleng bat ka don kata ka jing anut ka bakrau ba kan don ka jing kala ha ka jilla ka jungi kwa ka jing kala piru ngatrai pinda i keleng pi kwa bangan kala no ni kanum long su kum ni mo ke ki bas ni ki dum don ka jilla bangin don ka jing kermen na ka banta mo ki nong song snong ka jilla ka jungi te na ta ka da dah bangi pe ikini ki baro ya ke bajia ha kaleng jong tari mat kham tam ya ke ji angnut jong ki pai ba ke badon hapo ke jela ke jungi na ta daw ngi hab hi ban thau ko lenti ke bathmai bangin la ban pen i mo ya ke kata ka babha tam na ka banta ki pai ba adu kan ki pai ba ki pedang ke ka tim sin badai ke badang thmai ko ke jela kanu ke bathmai te teng mo ka hi ki pai ba ban so thu la ni ban pedang marma kata ngi so thu atang ngim don kono kata ka jing bu tai jing kho nyo ki henre dari ka kamram jungi pat ban pen suthu kai kum kinong elam bangin pen suthu bangin pen i mat ke babah tambat ki breu kan try ki basyai ki bastat ado menne bangi sedang ban mi ki khobor tu ba yang imut ban mi na ka parti bon ba ki bo phone bon ba ki ba ai ki SMS ki message ki tai ba ka lenti ka ba phiai ko long ka bade bat ka ba jing kermen mat ki di breu ki banang bastat ki di na du ki pai ba ri ong ka ba biang mo di na ta daw tang ni kini ki ba mentak hindat kentaru ngi sipun ba ki ba ki pai ba ki ba suthu ki ba la ban puli ya ka politik bar ki ba suthu ki jing mo jong ki beduk ki basuk ki ba sem cenjar palat hadokan ni kata ki la suthu badon kam ka jing kala bang try ki jing ya identik ki jungi kin pediang bar kin suthu ya kata ke NPP ka don ka nusit haw arja khlai arsit mentak ka don ka nusit arpulaisi te haba ki pai ba mo ki don kata ka jing kermen ba jing kersian ki ai ka jing kersian ndai ki ai lai jing kersian kum tu te ki lai ba sarkar kolong kum tu kila besar ba te mentangi don pa khat arngut ki MLA tengah trai nangi ki MLA ru ngatrai ngilai tre ki konsensi ki jungi ki pai ba kelas tu ingi ngilai persiang hi ban pi ki mat ki pung ki jungi ki badan hapok ni dor baru ngi mlong ki ba thmai na ki pai ba kelas tu ba ya ka nongrim ka bangi ngi ya mo tengah kermen ba ya ke ngim ong tang kongres mo tang nong kersian kongres nong kersian ji ki parti ru mo ngi haban pe ki taru mo tang ka kongres mengin rat ding khong lut de kata ka bom ngim don ku ta jing tmu ban ong ban rat ding khong ban weng no em ka jing tmu jungi kalong mangin sim ya kita ki pai ba ki bodon ki jing suthu ko basai bat ki bodon ki jing kli nam ta ri ba ka jai ban riu bangin ya sakmat ngi bat lang tiga mon jungi bangin ya sakmat dan ka kun hun ko hapo jong ka tumul kongres pilai hi ka kongres beli ka kongres ka khamla bani khun persya ka BJP ka inviting ka baju ka ji shrut ni ta Punjab dang sudap mo pilai Madhya Pradesh dang sudap pilai Chhattisgarh dang jia kam tu Uttarakhand haman ki jala kadon ki jing ka bobon ke te ka BJP bat wi ki no diplomatic hi ka agenda jungki mo pan pai pan pra alor kanyam wan ra ya kini ki jing tam tang kini ki ban so thu ya ka jingduk jong pai ba khat ni ngi janja
tangga ba yung peniang nolol sa atip itang suki yung peniang kamar bam ki no bela kasi kamdon mo tenata kadaw ngi haban so thu ikini gijing yang bay de mangala og mende yang bay de ba i jinsin syara po dali jinsin syara po jala kini baro ke ban sapin syai ya kan urim juni ban ha ju kapor banang pedi ki pai ba ngi ti syama